nega mas Bakhuid, dwaine bynta, Freddy John Marwin, bibi kawan ayu eblay na jingkerku ba ilayo, ba nak bynta isai lansing nong sit, ba inyo jingkat jingkia. Sino barlai spa sapua. Galakmen habapaj bakio, galakmen habapaj bakio, galakmen habapaj bakio, yang in yale kyrshan jong try, raya royu try can. Hallelujah. Raya royu trikendrad, hallelujah. Raya royu trikendrad, hallelujah. God bangi dan kyrshan jong utrai. Ha kakatanguk pa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Ka jungi jong try jungi Jesus Christ bad ka jungi jong ublay lembat ka jungi selok jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Kohan men kopara ha kane ka Sngi lingba ki jing pule bratali ngiok sngew jing pule menengkong berkumjur ke gospel ki khot ke wer yang aye pi ba ngindon ka jing ej ning kong nang shabe halade la dang ngindon ka jing ej halade klempep ngilaban ej ya ki hanmen ki para ke jingi bat kumjuro ya ki to ki breu ki bales new yangi badu jisu khot yangi ba ngin long ba ngindon bat bingin le bingin em ka jing em jingi kumba ubleu kupa u don kata ka jing ej ka jing em na ka bynta ka junga ka jungpi der mata ka daw ha ka step habang yang khmat ka duan ka dopat ka jungu to kan ngin pusan yala ka jong ka jing em ngin pet khme yala ka jong ki jing le ki bang yala le ha kene ki Sngi ki beladap ngila persang na em bandan kata ka jing long jong ublei kupa upadap da ka jing ej da ka jing isnei yangi ni penmap nang banta ki pop ki sang ki jungi khmat jung trai knang ba manga ma phi ngin long sisa ki ta ki breu ki ba bidor ban pdiang yu ha ka jing em ka jungi badai ka jing pdiang ka jungi yu jisu ha ka ne ka Sngi lengba ka Eucharist Bakhuid kan wan ra ka jing kurku ha ka jing em ka jungi te kumta da ka jing sngerek ngin pai khmat so trai ngin penmap nang banta ki pop ki sang baro ki bangila le nga phla Hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop shibun da ki jing perkat da ki kten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrawe jonga namar kata akarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa ka thei sati ya kangel bat kirukhuid pada pi ko hanmen ko para banduai na ka banta jonga how try Lait ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Try can rat go blaze yangi try can rat go blaze yangi go blaze yangi try can rat go blaze yangi Christo ma go Christo rap go nong penim jangi penim yangi
Ko Palei da uba la suspa yangi ba la penlong yangi ki konting to petsbon ya ki kon ba I jong me knang ba ha ki to ki banget ha ukres and I ya ka jinglai lut ba shisha bat ya ka kanong pateng bane jinom daw trai jung yu Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha rain kat bat me ha ka jing long ka wei jong omen sem Bakhuid uwe Palei jinom la jinom Amen. Amen. Jingpynbna na gishiti jong polos Bakhuid ki kyrshan hakolose kalenong Palei kat khot khat ar ter tu ba khat nyaw to phong na jing I kapate song ya baro jing ade jing mut pajanai ko para kum ki bala chet jong Palei ki Bakhuid per ki ba I to phong na jing sngaulem jing spoon jing snauret jing jemnut par jing yasha ta ka ba yasha mak kelyang pat lata uno uton kecing ucor persya yano to ya map markeliang kumbau trai ulama ya piru pidai ban map pat halor kine baro to phong de kecing I kapate song ya baro ha kecing ade cingmut pajanai pat to ai pa kecing suk ukris kan sensyar kidonut jong pi sya kapa lakhot ya ta shisha hakawe kamet patolong ki pasingungu to ai pakaktin ukris kan syong ne kerhai hapi katpa pia hikai pada kentu para mapi haparo kecing pat katpa pia ruai hakipsam pat kicing ruai Palei pat kicing ruai basyo mesim rengkat pakcing singungu yau Palei kidonu jongpi paro kat kapa pile hakaktin nakakam tole yakata paro kakerteng utrai Jesu da kapaingu yau Palei ukpa lengpa jong u kaktin jong utrai Ni songo yau Palei. Sam chispa sanpo. Nomor praspa nya pu'a. Praspa nya pu'a. Aying Palei ya royu Palei hallelujah ying Palei playing ying Palei birthday hallelujah to ya ro kamba jong hallelujah ga jing krau ram jong Tabayim, Piki Baron Mensim, Cry glory, Alleluia, Ben Rivero, to Yarai Majaro, Cry glory, Alleluia, Atu Raya Royu try. Hallelujah, akak sing bajing siarwai. Hallelujah, asitar bajing temsar. Hallelujah, akan syau baril syau. Hallelujah, Tabayim, Piki Badan Mensim, Cry glory, Alleluia, Ben Rivarom, Toria Rai Majaro, Cry glory, Alleluia.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kat panginang ya id markeliang, ublay ujong sabat ngi, bat kajingi jong ukapurahangi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain card bat pi. Jingka bat piru, Ka jingpule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas. kabram me utrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisan ran. Ngaong hapi kibayas ngap. To it ya kinong shun chong pi. To lebha ya kito kibaysi ya pi. To kerku ya kito kibatim ya pi. Bato duwai na kabanta kito kibale tomet ya pi. Hauta batap ya pi na kang kaway kangap. To pansya ha u sa kaway pat. Bat yauta ubakni ya kajan kup chong pi. Wat khang ba unshem ya kasopti po chong pi ro. To ai hau no bapan eye na pi. Bat nauta bashem yaki mar kimata chong pi wat pan biang yaki. Ba kumba pi kwa ba kibreu kin le ya pi to le kumju yaki. Lada pi ij ya kito ki be ij ya pi. Balei pidei ban yo jingkerku. Namar wat kinong pop ki ij ya kito ki be ij yaki. Lada pi lebha ya kito ki ba lebha ya pi. Balei pidei ban yo jingkerku. Namar wat kinong pop ki le kumjo. Balada pi ai keliang ha kino ki ba kermen ban yo biang. Balei pidei ban yo jingkerku. Wat kinong pop ki ai keliang para nong pop. Ba kinyo biang kumjo. Henry to i jikinong shun jong pi. Ba to leb ha yaki. To ai keliang ba wat kmi lenti ban yo biang. Bat kabay nong jong pi kan long kapakraw. Bat pin salong ki kon jong ubahalor tam e. Naba ulong ubabha ya ki bom snuto bat ki basneu. Te kumta talong ki ba isnei. Kumba ukpa jong pi ulong uba isnei. Wat bishar ba enom bishar ye pi. Wat penrem ba enom penrem ye pi. To map bat en samap ye pi. To ai ba en sa ai ye pi. Da ke jingteu ka ba pura ka ba entunyan ka ba lakr ibha ka ba shlei en sa ai hapne jong pi na ba ka jingteu ka ba pi ai kan long ka jingteu ka ba pin yo. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Ko hanmen ko para lada ngis ngap hai ya ka ktin ka jong ublei na ka jingpule ka banengkong ka bangi pule na ka sithi jong Paulus Shaki kyrshan hakolose bat kumchuru na ka gospel jong Lukas kalanong ka bahan reu kalain arpnyeu hadulai pupra ngila banyo atli ki them lane ki phang ka ba ka jingtho ka kren hanga badepi ka wei ka dei ka ba ngi dei ban don ka jing ej ha ka jing em ka jungi bat kumchuru habangi don ka ne ka jing ej ka penpura ya ka jing ej jungi ya kinong shun lane ki breu ki ba let sneu yangi kine atli ki ba ka jingtho bro atli ki kran hanga badapi ha kane ka sngi u Paulus ha ka jingpulai ka banengkong u ong yanga badapi ko hanmen ko para bangi dei ban phong da kine ki jinglong ha ka jing em ka jungi ka bamot ngi dei ban don kine ki jinglong ki bam u jer ha ka jingtho ba khoj ka jingpulai ka banengkong Kebaningkong ngidei ban pong da ka jing sngaw lem, ngidei ban pong da ka jing sbon, ngidei ban pong da ka jing sngaw red, ngidei ban pong da ka jing jamnot, ngidei ban pong da ka jing yaisha, da ka jing yamap markeliang,
bat kumjuru ka jingyasha mar kaliang. Kine kiba u Paulus u kwa yang ibangin pang ha ka jing ka jungi. Bat kumju bat kham kerpang u Jisu ong na baro kine ke jing pang kiba pidei ban pang kerpang da ka jing u pidei ban pang bat pidei ban don kane ka jan jong ka jing ha ka jing ka jung pi. Namar ka jing ka ba te song ya kine ke jing long baro. Namar kine ke jinglong baro kiba pipong ha ke jingem ke jungpi pin sayo bat kin salong kiba pura lada pidon ka jingit ha ke jingem ke jungpi kanai kadai ke bau Paulus ukwa yang i bangin le manta ke sngi bat ha ki sngi babut jong ke jingem jungi kat ba ngedang ha kanai ke prathai bat kumjuru ba ladangi pai pat sa ke gospel uji suru ukren mar ya ke ju ya ke bau Paulus ulatho ha ke jing tho Bakhuid ke bamanta ke sngi u Jisu ong pat kumno to ya ki basun ya pi to le bha ya ki to ki ba isi ya pi to kurku ya ki to ki batim ya pi to duai na ke banta ki to ki ba ban ben ya pi ki to ki ba kanta ya pi u Jisu ru ukren ya ke bau Paulus ulakren ha ke jing pulai ke badengkong den mata ke dau manta ke sngi ko hanmen ko para ngi dei ban pej ban khmi yala ka jong ka jing hato ngi phong da ki ki jing long ha ka jing jungi ngi phong da ka jing isi yaki wei hato ngi phong da ka jing tim yaki wei hato ngi phong da ka jing bisni yaki wei hato ngi phong da ka jing penram yaki wei hato ngi phong da ka jing long ka ba wat dau ya ka jing ya ka jing long ya ka jing man bha jong ki wei ne ngi don kata ka jing snulam yaki ne ngi don kata ka jing sbon ya ka jing jongki ngi haban keli hala de manta kasni hoj ko hanmen ko para lada manga ma pingi kwa ban launo lane ban wengno ne ban breadno ya kine ki jan jong ka jing long basneu ka bangi don ha ka jing jongi kumbau Paulus ong bat kumjuru Jisu ong ngi de ban phong da ka jing jong blai ha ka jing ka junga ka jungpi lada ngim don kana ka jing ngim la ban don kata ka jing bensim jing ma be ki wei lada ngim don ka jing ya ka danot ha ka jing ka junga ka jung pi ngim la ban don kata ka jing sngulam ye ki wei ngim la ban duai na ka benta ki to ki breu ki ba isi yangi ki to ki breu ki ba karan ben yangi ki to ki breu ki ba penram yangi ki to ki breu ki ba wadong wadau yang ba de pi u Jisu uong ya ki ne ki kentin tolong kumta tolong kiba isnei kumba ukpa jungpi ulong uba isnei tolong kiba isnei kumba ukpa jungpi ulong uba isnei kanai kadai ka jinghi kai jong Jisu ka bangi dei bansim menta kasngi haka jing ka junga ka jungpi u Jisu kwa yang abadapi bangin le yakiwei kumba kidei ban yo ka jingle nang abadapi habang ipay ya ka jing baki wei ki le yanga ba de pi mo ki ba de ulok la ne ka tanga jung pi la ne ki paramar jan jung pi la ne ki para ki ba pi trelang haba ki penram ya pi haba ki kren ben ya pi haba ki pej po ya pi ngiru ngi dai ban le ka ju kata ka ba ki dai ban yo nanga ba na pi hanrei u Jisung kam ta kam dei ka ba pi le hanrei pan ban pi dai ban ye ki hanrei pi dai ban duwa ya ki namar u bleu pa jonga ba jung pi u yangi udap da ke jing snai yang ba de pi udap da ke jing jemnut da ke jing snaurit na ka banta jonga ba jung pi der mata ka daw ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi ngi duai na ka banta ka ne ke jing knang ba manga ma pi ngidon kata ka jing long blai ha ka jing ka jungi ke gen kata ka jing long blai kumbang yong u Paulus ong sa chi sen nge pen kan mau yala de ke kata ka jing long blai ka bangi de bandon ha ka jing jungi ka de ka jing snaurit ka de ka jing sbon kadai ka jing sngulam kadai ka jing jamnot kadai ka jing yasha kadai ka jing map markeliang bat kerpang bangi dei bandan kata ka jing ha ka jing ka jungi ladangi dan kanai ka jing long blai klampep habaki we kilas new yingi ngila ban penpau ya kata ka jing long blai ka ba ublai udan bat ka ba ublai ulai hanga badepi ko hanmen ko para ngi duai ban ngi pan ka bor na ublai ha kanai ka sngi
ai ba manga ma phi lang ba ka jing bynta jungi ha kan ka Eucharist Bakhuid bat ka jing pediang jungi yau Jisu yau blei ba em jungi u Jisu u blei ba don rengkat ban ngin yo ya kata ka bor ban don ka jing isnei bat ban don kata ka jing long blei ha ka jing em jungi baman la ka sngi en hiro yau Jesus Christ Chinom lai chinom. Amen. ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jing het nga nget hau blei pa badan bor baro unong tau ka bedeng bat ka kendau bat hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau balapon do man sem Bakhuid yau balakha na kamaria the sati ubala sha la bein hapo pientius pilatus la sanar pna yu la ya pala teb yu la yar bayap hakasngi ke balai la mipat ke bayap ula kiu sabneng usong sakaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke imit ke bayap ngangai hau man sem Bakhuid Katolik Bakhuid ha ka jing salok ke Bakhuid ha ka jing map ya kipop ha ka jing mipat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lai spa en rupusa. Toduai ko para baga jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kemadu blei ko pa badan bor baro To try piding jing kenya di jong ki. na ko banta ke jing ro bat borom bat kerteng ke jungu ka jing man to yengi bat balang ko ko jungu baro ko wei ko blei ko nong seng ya ka jing mane blei ba shisha bat ka jing suk to ai ngi kerpat bada ka ne ka jing truwa ngin la ban ai ka ngu ka dem ka badai hok ha me ba krau ko buram bada ka bayo banta ha ka ne ka jing maya ba kantang en pen yatali yang i dasisha ha ka danot bat ka man sim dau kres utrai jungi amen utrai don rain card bat pi Rengka berpiru. to kentiu yalaki danot Kintiu ki shau tong nang utrai blai jungi Kai song ho bat kate. dasisha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bom chukut namar walada mem dan kam ya ka jing ya ro jungi pen ban ka jing sngu jungi ka dai hi ka jin ai jung me namar ka jing ya ro jungi kim pen ya rei e ya ka jing krau jung me han rei ki ya rap yangi na ka banta ka jing penem leng bao trai jungi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kunuhon ruai jung ki angel ngia ro ya me ban ngi pen bana da ka jing kmen Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you black ipat. Leng bat bertek idap. Dan kapuram jome.
Yaro Yudabawan Aga Gerteng Mutrai Reng Bad Berteng Idam Daga Buram Jome Rayo Sana Chatro Rayo Sana Glemkut Rayo Sana Yublay Jurom Dashisha melong bokot kotrai katame jong kajingkut baro. Namar kata ngikerpat yame topan khoj pan kentang ya kine kijing trua jungi dag bapa yaman sim jungme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kaman sngebha ula priang ya kijing sha shitom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong Toshim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap ekipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bamdu neuku Bangi dea kare kakuri Ipena kajiyam jong meko try Tadadu Namar kata ngi papan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em badi kukuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da kbas ngeret ngi kerpat ya me bangi kbayo banta hakamet bad kasnamu kres ngi long kiba lapanyatali ka way daw man simba khoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla kaprathai bato penjana ka ha kajing it ringkat bad ulio ukpa Bakhuid jungi ulbert ubishop jungi bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kanthai ki balayathia dak bakerman ya kajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jungme to priang ya ki sha kajing shai ka khmat jungme to isnei yangi baro ngi karpat ya me Baringkat bat kamariati soti Bakhuid kakmi jong ublay ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing em bom jukut bat bangen yira bat pandan burom yame daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembat u bad hau kan long hame ublay pa badan bor ha gajing long kaway jong men sim Bakhuid baro ka borom bar gajing yaro junam la junam amen Kumblah kum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi dakitin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ba neng kelong ka Bakhuid kerteng jong me
กันวันกะหิมาจงเมกะลองกะมอนจงเมหากะคันเดวกุมบาหาบเนงตายังงี้มันจากะจึงบามจงงี้กะบาฮาลากะสงีบัตตมาบยังงี้กะรังกังจงงี้กุมบางยรุกิมาบิกะเบลสเนวยังงี้ปัดวัดยาลามยังงี้ชากะจึงปันชอยฮันเรดปันลายยังงี้นากะบาสเนวโตปันลายยังงี้งี้กระปาดก็ทรายนากะจึงสเนวบารอหากะจึงสบุนจงเมตัวไอจึงสุกจึงสัญญกิสงีจงงี้ขนังบาดากะจึงรับกะจึงอิสเนจงเมงินลายบาราบอร์นากะปอบบางงินยอจึงยดานากะจึงเจนจาร์บารอกัดบางี้ดังอับขมีลันตียากะจึงกระแมนบักคุดบาดกะจึงวันปัดจงน้องปนเนมจงงี้อูจีสุคริสนามาร์กะจงเมกะลองไกมากะจงเมกะบอร์บัดกะบรอมจุนอมลาจุนอมกอดราจิสุคริสเมบลองฮักยาโปสตอลจงเมกะจึงสุกไงอพีกะจึงสุกจงางไออพีวัดเปยกิปอบจงงี้ฮันรอยกะจึงไงจงกะบาลังจงเมบัดหากะจึงสบุนจงเมตัวอายกายกะจึงสุกบัดกะจึงยะตะลีกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสนชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกะจึงสุกตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพีตรงนี้ตรวายกะดักกะจึงสุกอีเวหาอีเวปัดกะจึงสุกบัดพีคุณลังโปรดจงอุเบลเมบากิตากิปกะเปเตตุสยเสเนยังงีคุณลังโปรดจงอุเบลเมบากิตากิปกะเปเตหากมีคุณลังบรอดจงเบลยหากมีบักิดเนาะยากิปอบจงกับประเทศสุกยังอีกบลาชาคัดชากันเอกจึงขวายจงอุคุณลังบรอดก็กันรัดมันชงหอบมันรู้งปอกกยิงกจงาขันไรชองตันกตีนกับมันเสียจงากับสักยาฮีขมาบัดกัสนามุคริสกันรวยบัดกันลามินีชากจึงอิมบอมจุกอาเมน
Kok pau bahabneng to ai ba kichinge ke ba melai hangi how kun jung meu Jesus Christ u han men jungi bat katri ding jong jits bon kan kalang ha gada no jungi dal man sem ba khoj kan kursiu biang hangi ka jingkerman bala kerku nag banta ka jingwan ka hima jung me to ai ba ka jingai e jung me kan kladur yangi sha kan lor leng kha bom jung shong tai ban beri ke sembai jong gospel Tuai begitu kesembai ken penkladur na syapo ike jagan riu bat ke prate mariang marok away aga jingkmil enti bati kena ya ke beneng batemai bat ke prate batemai haban bala ke kibo jung paman laweng no kaburom jung me ken tangshan jinom tuai baga jing e jung ke jubili ken kersubyang hangi ki pilgrim jung ke jingkerman ya ke jingang nur ya ke jingar ke jingkersyo hapneng ai berkata gaju kacing ai kan pansafriang ya kacing keman kacing suk jong spa jungi seselak pertai samai ko blai jungi bala kerku jinom kan long ko berom kacing ro jinom amen ko pa jungi ba habning long ko je kerteng jungi kan wan ko ma jungi kan long kamon jungi ha kendau ba habning ngi mata kacing jungi ke bahala kesni Patamab ingi kerengkang jungi, kumbang yerok imab ke belas new jungi, padwadi alam ingi sya ke jingpynbna, kan red pelak ingi nak bas new amen. Kulai kamaria kebadap de kecingai, utrai dan batpa bala kerkuya pan pedeng kentei, bala kerkuya sok po jong pau jisu, kamaria bakhuid yokmi jong blai tuduai nak bynta jungi kenong pop, menta berkepor kecingap kecingi amen. Kaburam hau kpa pada kun pada mensim Bakhuid menengkong utama rabo jinom la jinom amen to ngin ya duai to ai ba ya kirungi jong me ko try ya ba mepsa bad ai jing im daga jin bam jong ka tin jong me bad ka sakramen ba kan jabneng en pen mentoy sibun ya ki Dakat kine kijin ai bakrau nau kon ba e jong me ba en penlong yengi barabor kinong yo banta ha kijin em jong u ba imbat basan char junam la junam amen utrai don rain kat bat pi ublai badan bor bor un kur ku ya pi pa bad kon bad man sem Bakhuid amen tolisuk e basakri utrai da kijin ya e jong pi mar kaliang iso ya ublai Basta spa lai punyo. Korban putya utrai ubapen jai kaduriang. Korban putyu jisu ubayat halor ki Korban ima pertai ban syakri yaki para bril Korban ya jalan ti jong utrai le Galili Kaburam haupa berukun hamat sim Bakhuid Malah ba meningkong uju mata barabor jinam la jinam amen. Any right you try Jesus Christ jinam la jinam amen.